hato pila ju perkat na em bepikwa ban poi syakatong pikwa ban yo so jang kejing job bat piku perkat pa pinyo kejing im kapakmen kabasuk kenjai henry endala dei kapor ban le ban poi syakata katong piong ngan le la shai pat pidon kata kejing trang pat kejing angnut ka bashar kei henry pilong ubri ubajai tu te pila ban pe yakane ke video hadu bakut kan sayarap yapi kumno bapin perkat pat kumno bapin yale yakane kejing perkat ha kejing mud jongpi te paralog nganu pen slam shu akpor jongpi tungine pe no yakane ke khana bat la ong ba hakawai ke shnong red badap dagi plang ki bajar ngam pat ki ding ki bajarong rasa uwai ukhana samla bakerteng udewit ubadon haka arta kaba arpu arsnem aa bat udewit ulong ubru ubaklan ubadon kamet kabakoj kabakhya bat udon kata kajing angnut pasisin kasngi on sapoi bej sha kathong jong kajing job bat udewit uju ya thuru ya kiparlok chung u dakaba ong sisin kasngi na sakala long unong rap ubarus patam hakane kasnong pat kakper jonga kan sedap de jing tung jing tap ki baphu bapeng pat kibriu kin sawan pan jing yarap nanga pat ngan sayarap yaki pat kibriu kin saburom yanga kat sheba nga ngale pat barok kibriu ki yaro ya kata kajing angnut jong udewit henry udewit pat ulong ubri ubajai tu pat haba kasngi kalami barok kinong rap kilale sepentor henry udewit pat udang thia hajing thia pat katba kinong rap jong kasnong kitrei hapo kajing shit jong kasngi henry udewit pat uri hasarngi ukiding pat perkat ya kajing angnut jong u pat haba udewit uyo i ya kikentei pakilai dra uong yalade banga nganle sibet pat udewit udon kajing angnut kabashar kei henry ulong ubri upajai tu pat pantrei usngau tenat pan perkat pan poi syakathong henry uthaj pat pan trei sitom pan poi syakathong pat hakawai ke janwit umama jong udewit ubalong ubri ubalatan men ubal pendut sibon ya kapor jong u hakarep karyang ulawan pe jo udewit bat ula pe ja kapentor jong udewit om syam ladon aa bat hooj kakper jong udewit kalong kabahe henry syam ladon watang uwei ujing thungru bat umama ula ong yo David ukhun jonga palai kapentor jong me kam syam ladon jing thung aa me ong ba sisin kasngi kapentor jong me kan sedap dak jing thung jing tap ki baphu bapeng henry menta ngayo itang ya ka khendau ka ba tarkhong David ula syurki pod la ong ya umama mama pat khuslai ngan sasdang la shai pat kapentor jonga kan salong ka best tam na baro pat pidon kam tang ban ap bat ban pej henry umama ule sngo la bun sin ya kita ki kantin na David puun le la shai kumta ularai pamenta kasngi un aino kawai ka jing hikai ya David pat umama ula sei arteli ki plastik na kapla jong u pat hakita ki plastik kiladon arjaj ki sembai bat umama ula aya kini kisembai ho David beruang kini kim syam ladai tang kita kisembai jing thung henry kidai kita kisembai ki badon kabor jadu bat une ubani kong udai usambai uban aya kata kejing trang hame barada me thung ya une bat me ai man la kasngi un sahe sasan bat un sa aiso cakari pat kaspa ya me bat usambai baar udai kejing jaitu balada me thung ya un san kloi pat un sami sibun ki ken bat pat kapentor jong me barok kawai kan sadap daki ken bat pat kin sapenjot ya kejing thung baro bat umama ula ong David menta baro artli kisembai kiladon hakakti jong me pat kalawai jong kapentor pat kajing im jong me kasyong hame yano me menthong bat David ula pej ya kita baro artli kisembai uwei kajing trang lane kata ka ambition pat uwei kajing jaitu bat David ula perkat pat ula ong hooj nganthong yo sembai jong kajing trang namar ngakpa ban poi sha kajing job henry kum la shaiman step haba kasngi kalami David ula sngo thaj bat ula ong yalade ngan sathung la shai bat la bun sngi kilayaj pat hakawai kasngi ula thung yo baro arjat kesembai bat ula ong yalade ngin saya pej ke kaban saja namar ngatip pangala ban ai pat ngala ban sumar yaki haden badak kita yau kilayaj pat David ula klet ya kita kisembai pat la penlut ya kapor jong u dakaba uthia pat perkat pa upoi sha kathong bat hakawai kasngi ula lek pej ya kita ki jingthung hak pentor jong u pat ula kendet
pa ulalap ba uta usambay jong ka jing jai tu la he la stan kloi pat ka penthor jong u kala download taki kan bat henry uta usambay jong ka jing angnot tane kata ka ambition ula trot ula swai namar syam la yo kano ko pat kano ka jing sumar pat ka jing thrang jong David panpoi syakathong kala don hapdeng ka jing ma menta bot umama jong David ulawan phai bot la yo i ba ka penthor jong David kala dap taki kan bat baro ka wei bot kumta ula ong yo David pet ya ka penthor jong me kane kalong ka jing im jong me ka jing thrang kalong kum utu usambay ubariet ubadon kam ya ka jing sumar bad ya ka jing trei ka paman la ka sngi bad klem ka jing trei bad ka jing sumar un sayap henry ka jing jaitu ka he hala ka jong bad kan sa he bad kan sa sunset ha bad kan sa penjot ya ki a ki bawet ha ka lenti jong ka bad umama ula ong beng ha David khun phikwa banpoi syakathong henry ka jing jaitu jong phi kala penjot ya ka lawe jong phi pat kumta o David ula dem kho siu pot lakta ya ta usambay jong ka jing thrang pat ki umat kila jaw na ka khmat jong u pat kane ka dei ka sin ka banikong po o David usngau thu ya ka jing hisa pak tang ka jing angnot klem ka jing tre sitom syam long ai pat usngau thu patang ka jing tre sitom kan ya lam cha ka lenti jong ka jing job bad ha kata kamit u David syam la syu ban yo thia namar perkhat ya kapor ka bo la penlot pada ki kular ki ba ula kular pada kabu ki ba ula penle no pod ong ya lade palada ngam kala menta ka jing jaitu kan sa sensyar yanga baro si junom pod kum la Simon step haba kasngi kalami u David ula khina ka bathia pod ula le se ka penthor pod la phod ya kita ken bat takikti jong u pod watla ka sengkai jong u kapang kikti kipang henry uyaya le pod ulas dang ban ai ya ta usambay jong ka jing thrang pod ulas dang ban sumar ya u man la kasngi pod suki uta usambay ulas dang ban klan bat hadin katto kat nesnem ulah kelalong uding pod ulalong uding ba ai so pat ai jakari pat ai kaspa ya u pod u David ulah kala pod syam la long shu uta ubreu ubajaitu henry ki breu hasnom ki latip ya u kum uta unong rap ubayale persya ya ka jing jaitu ha ka jing im jong u pod ula job ya kata ka jing jaitu te paralokan ne ka khana syapang u David kam syam la dei syapang ki nong rap henry ka dei syapang ka jing im bad baro nangi ha ka jing im ngibat artli ki sembay kata usambay jong ka jing angnot lane kata ka ambition bad uwei usambay jong ka jing jaitu bad usambay jong ka jing thrang lane uta u ambition uhe usan tat enda ngi sumar bad ngi ai ya u man la kasngi bad ngi long discipline pan ai ya u henry usambay jong ka jing jaitu bad ula ban penjot ya ka jing angnot jong phi lane kata ka dream telada philong ubreu ubadon kata kathong lane kata ka jing angnot ka bashar khei henry philong ubreu ubajaitu kan mau ya kane ka khana syapang u David ba phim dei ban up bangan le la shai henry dei ban stang menta kasngi bat phidei ban radding khong ya ka jing jaitu jong phi namar lada phi up ba phinle la shai suki ka jing angnot jong phi kan sayap lane kata ka dream jong phi kan sayap te paralog lada phyamba kane ka khana ka ai jing hikai pat kayarap ya ka jing mut jing perkhat jong phi warklet ban subscribe ya kane ka channel ba phila ban yo ya ki video ki bangan sapen mi pat kum juro kum kadak ban support ya kane ka channel kuplay shibon